Ha ka jingim briew ka jong ngi, ngi kham sheptieng ïa ki kmie ki kpa ban ïa U Blei. Ha lada ngi leh ei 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 kaba sniew ha khmat jong ki kmie ki kpa, ngi sheptieng ban leh ïa kata kaba sniew. Hynrei ha khmat jong U Blei ngi ngim ju sheptieng. Balei kane ka jia? Namar ba ïa U Blei ngim shym la ïohi, ïa ki kmie ki kpa ngi ïohi. Dei na kane ka daw ba ngim shym la sheptieng wat la ngi leh pop pyrshah ïa U Blei. Hynrei lada ngi leh ei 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 kaba sniew ha khmat ki kmie ki kpa, ngi sheptieng. Oi, phi phim lah ban ïohi ïa U Blei, hynrei U Blei u ïohi ïa phi. Kaei kaba phi leh, kaei ba phi leh ha ka jingim jong phi, wat ong ba U Blei um shym la ïohi ïa phi, U Blei u ïohi ïa phi. Namar kata balei ba ngi kham sheptieng ïa ki kmie ki kpa ban ïa U Blei? Kane ka long ka jingkylli kaba khraw haduh katta katta. Oi, ngi dei ban sheptieng ïa ki kmie ki kpa ruh, hynrei kaba kongsan tam ngi dei ban sheptieng ïa U Blei. U Blei uba lah ban pynjot ïa ka met ka mynsiem, ong ka ktien ka jong U Blei.